Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tab. Ka Myntri Sorkar ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la ong ba ka sorkar kan bishar bniah ïa ki policy ha kaba ïadei bad ki kyndon ïada hadien ka jingïoh kem dang shen ïa ki briew kiba leh kum ki bor jong ka aiñ bad ka jingïoh kurup ïa ki airgun na jan ka Secretariat. Da kane kawei ka pynpaw lehse mynta kum ka sorkar ngin sa shong bishar bniah ïa ki policy kiba don mynta, ka la ong. Haba pynskhem ïa ka jingdonkam ban pynkut noh ïa ka kolshor jong ki briew shimet kiba pynpaw pyrthei ïa ki tiar siat kiba pyndonkam kum ki tiar pahara, ka Kong Ampareen ka la ong ba ka sorkar kan khanglad ïa ki jait pahara thok bad ban pynthikna ba ki nongshong shnong kin ym shah ïalam bakla ha kum kine ki jingpyni tiar siat. Ngi hap ban pynsangeh noh ïa kane ka kolshor bad kem mardor. Ngi dei ban khanglad ïa ki jait Z kum ki jait Z, ki jait Y. Ym dei ban don ka jingpynkulmar ïa ki paidbah jong ka jingpynjah burom ïa ka jingbatai ïa ka aiñ bad ki kyndon pahara kiba ki nongshong shnong ki lah ban don, ka la ong. Ka Kong Ampareen ka la ai ka jingïaroh ïa ki pulit kiba la shim khia kloi bad sei madan ïa katei ka jingpyrshang ak pahara thok. Ki pulit ki la leh ïa ka kam kaba dei ban pynpaw pyrthei ïa kane ka jingjia baroh kawei, ka la ong, bad bynrap ba u Symbud Myntri Rangbah ba dei peit ïa ka tnat kam pohïing police un sa ai jingkren ynda la dep pynkhreh ïa ka kaiphod. Haba jubab ïa ka jingkylli halor ka jinglong jingman ka shongsuk shongshngaiñ, ka Myntri Sorkar ka la ong, namar kata nga la ong ba ka jingsngewthuh ïa ka jingbym shngaiñ ka long kumba la ïalam bakla bad la batai bakla da ki khyndiat ngut ki riew shlur kiba khot ïa lade kum ki nongpynkylla, ki riew shlur ha ka social media bad pynlong ïa kum ka jingpynshisha ïa ki jingtip kam long shuh kaba lah ne kaba donkam. Pyrkhat lang ki paidbah kim dei ban long kiba sngewrit ban bat skhem ïa ki jingshisha, dei ban khang ïa ka jingbatai ïa ki jingtip ki bym dei ki jingshisha. Hato ka la don ka jingpynkheiñ ïa ka jingpahara, ka jingkurup bad jingpynpaw pyrthei ïa kane ka jait jingpyrshang thok?